Myntri Rangbah Duh ka ri Narendra Modi mynta ka sngi u la ong ba ka sorkar ka trei shitom ban pynbha ïa ka jingpynïasoh ha baroh kawei ka ri. Ka Myntri ka tnat pla tyngka ka Nirmala Sitharaman mynta ka sngi ka la pynïaid ïa ka jingim ri jingmut kaba ar shuwa ka mang tyngka bad ki seng nongrep bapher bapher bad ki riew shemphang ha ka liang ka rep ka riang ha kaba ïadei bad ka mang tyngka jong ka sorkar pdeng na ka bynta u snem 2026 ban wan ha New Delhi. U Myntri ka tnat ïada ri u Rajnath Singh un pynlong ïa ka jingleit jngoh sha Russia naduh lashai ka sngi bad un ïashim bynta ha ka Intergovernmental Commission kaba 21 ha Moscow. U Myntri ka tnat ïada ri u Rajnath Singh mynta ka sngi u la ai khublei ïa ka jingshlur bad ka jingaiti jong ki shipai India ha ka sngi rakhe ïa ka Armed Force Flag Day. Ka tnat ki kam poh ïing jong sorkar pdeng ka la mynjur ban pyllait ïa ka mang tyngka kaba 944.80 klur tyngka sha ka jylla Tamil Nadu na ka State Disaster Response Fund sha ki briew ba shah ktah ha ka eriong Fengal.